Mentah kasih kan ru tering opera arajar pesan hak por kembak ndai beje kawai ke bosau ke bodon yo nombar ML not UA nyau lai ndrupra unongnya kane ke bos walej bentenra ya ki reling ki bodon hajan suni mandir GS Road ha polis bajar kane ke bos kede ke bayaj ban kamai na motran shamolai polo bat polis bajar na keleng ki pulit ki blapoi ha kane ke jaka klara no yo nongnya kane ke bos Syah Sibil Hospital Shillong ban pha examin ban lap la ubriu udon ha gano ka banta lai tho ba ha kane jingjia khamsem don gano ka jingjia ka basongsi na ka jing tokhit ki pulit yo nongnya kane ka bos la antat ba kade na ka jing fail break bat lej ban tanra ya ki jing ker bat kine ki jing ker ki lapra bat kane ka bos ru kladon ka jing du ha kane ka jing tanra ya ki jing ker ha pulis bajar